kum ka jing persang ban pen klan ya karukom traikam ki Village Employment Council VEC boper ki bahab Hashela Boholaganj Community and Rural Development Block haka arpo kondai tere unaitung arhaja arpusan ki noi lamna ki VEC na ki kattu katne ki snong haka teka block ki lapen tip ba ki lapen kre ban thau da ka forum kila ong ba jing thau ya ka forum kan pen klan ya ka jing traikam batla ban yamir jing mud halor ki babun ki jing ki ba ki Village Employment Council ki akendu kamtam hakaliang ka pisa ka tingka Shushu uba yasuk lang war chairman ka VEC maubang ulaong baling ba ka forum kanya kran ya ka jingbom yo ya ka pisa bay tiar mentala kattu kat nisnam ka blapin so sat ya ki VEC ban pentelun sa khamat ya ki jing tray ulaong ba khnang ban syem ya ka ni ka sin jam kan don ka jing alang ki noi lam VEC boper hayeng dorbar snong ka ilaka sat so pen ha ka hinriu tarik unai lar arjar arpusan pa ko jing songu ko krawe play hawa hakabala walak ban ayangi kamet ke masyarakat ke Klan bat kaba ulada lakir haka jinga kenduk lang ka jongi haka ni ka jaka na kaliang ka jongi kumkinong ya lam jong ki BC ki beper ni pen pa ko jing sngongu ya serdar jong ka ni ka ilaka site sopen ni bala ay ka ni ka hol bat ibala syak sngob haru yang iba ngin pendon kam na ka benta ka ni ka jinga kenduk lang ka jongi ki BEC ki bahab apa ka Shela Boholaganj blok ka jingmut jong ka ni ka jing ya kenduk kalong ba ngidon ya ka jing lan ki jing ya kenduk jong ki BEC ki beper ha ka jing ya dei ban ki rukom penyai ka bangis ngau thu ka dei ba mangi ki nong penyai ngidon ka lengkor ka bakhia ha ka jing ya dei ban ka ni ka kam te ka karai ka ba ngilai shim mentak sngi ka jing ya kenduk ka jongi kalong bet ba ka general meeting ka ban salong ha ka handu trek bunai bopra ha ka ni ka juhi ka jaka kenang ba ngin yo ban pendem ya ka jing thmu jong ka ne ka jing kenduk ka jongi ka agenda kalong bet ba ka bang ibu Ahmad kalong ba ngin yo ban form lan ya ka forum jong ka BEC ka bahab apo ka Shela blok ka jongi kenang ba ngin yo ban ya kren ngin yo ban pensngau ya ki jing ya kendu ki jongi syaki bor ki badai pen kumbangi tebhi ba ka kam sis pasngi ka dei ka kam ka ba ai ka development ya ki snong ki dong ki jongi lengba jong ka ne ka scheme bun ki nong shong snong ki bayo ka jing mentoi ha ka jing ya dei bat ka ne ka kam ka jing temu kalong bet ba ngin yo banyak keren ha jing dei ban ki material ki jing kenduk jing ki jongi lengba kan ta ka forum ka ba ngimut ban sedang kanong umau jing ki kenang ba ngin yo banyak keren bat ki bor ki bahal ka jing temu ka ba ngilai sim mentaka sini kalong bet ba ngin ya syakmat ka dei ka last meeting ka ba ngin ya kenduk ha ka ba ngin penbet penbiang na mentaka ni ka jing temu ka jongi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya